Hakapor ba ka BJP kawan hakabor kalabu yalai teli ki men thong lene ki points bakan pendep bat kita ki points ki balong controversial bha ide kabalai kade ke uniform civil code hublei yapi kane kade ke UDIT channel nga de URT menta kasngi ngan kren shapi shapang ke uniform civil code lene ke UCC Hakapor ba ka BJP kawan hakabor kalabu yalai teli ki men thong lene ki points bakan pendep bat kita ki points ki balong controversial bha ide kine kabanang kong the scrapping of article 370 kabaar Ram Mandir kabalai kade uniform civil code ladang ipek ya kita ki artli harum kala ya shakmat bha ban pendep ban le ya kini ki kam bat kabadang sa menta kade ki UCC bat ya kaneru kila sedang ban shim ya kilat ha ka ban pentrekam lani ban wanra no ya kani ka bil ha ka parlimen ka jongi hakikantin kiba ngin snyo tho kade ke a ke UCC ka UCC ka wanna ka kantin kumba ko ong uniform civil code teladang ipek ya ki jingmut jong kini ki kantin ki long kumne uniform kande be balong kawai lani jo lani salansar ya borok civil kandai kabayadai bat ka jinglong personal ki case lene ki badai bat ki family matters ki jongi kini kila bandai kum ka jing ya thok shung kurim ka jing ya pelait santanga ka jing hiar pating ka spa jong ka jing kasem ka jing tingkun bat kumta terter teladang ipek haduk menta hari India jongi ngidon la ki jong ki personal law ha jinget dane ke religion ke jongi ladang ipek ngidon hadu southly ki means personal law ki bangidon anak benta Hindu ngidon the Hindu Marriage Act 1955 nak benta Muslim ngidon ka Muslim Personal Law 1937 nak benta ki Christian ngidon the Indian Christian Marriage Act 1872 nak benta ki Parsi ngidon Parsi Marriage and Divorce Act 1936 ke jingkeli hangne yolese don na perdeng jongi bangide ngikwa shisha bantip ke a kene ke UCC bantip ya ke UCC ngan kren na kikentin kiba suk ban snu thu kata ka long ke UCC ke dei kaban long salensar ya borok nadu ka jing ya thok shung kurim nadu ka jing ya pelait santanga nadu ka jing tingkun bat ka jing hiar ke spa ka peu na ka jing kasem bat kumta terkan long ke ju ya borok kedai kata ke UCC yolasi ke jingkeli ke bah bot nang tangin don ba balai ke sorkar ka thrang ban wanra leni ban penlong ain ya kene ke UCC ki thong leni kata ke ideology ba ki bu hakmat ban wanra ya kene ke bil ka banang kong kedai bangi dei bandon ka wei kari ka wei ka ain leni ha ka tin nong wei one nation one law ka babut nang ta ladang ipek ha kariti trekam jong kari ke jongi ke constitution ya kani ke UCC kila abu ha ke concurrent list na ke benta kitu ki bamtip remut ayu concurrent list ladang ipek ha ke schedule ke 7 ke bahanyu jong kariti trekam ngidon lightly ki list ki bala divide na ke benta ke union list ke state list bat ke concurrent list ke union list kan dei ki subject na ke benta ke central government ban theo ya ki an ka state list ka de na ka benta ki state lala ka jong bakin theo kat kum ka jingdon kam jong ka state ka jong ki bat kani ka concurrent list pat kan de bakin thau lang ka state bat ka central ang ba ki de ban shim ya ka jingmut lene ka jing thrang jong ki briu boro ka bedon ha ka ri lada ki don kam ne em man ra ya kani ka bil kum gunuksa menchua ya ka right of education ni don ha ka concurrent list ang ba andala poi ki por ndala dei ke jingdon kam bat ke jingyo ijngai jong kinong ilam ya ka right to education kila amen bat kila bu no ha ka fundamental right ke jongi ka bamut bangi baro ngi de ban yo ya kani ka right to education an phai biang cha ka UCC ka babut ang ta mo ngin pet ya ki case lene ki personal issue mo ki ba don ha ki judiciary jongi nadu ki high court bat hadu ki supreme court ladang ipek kindon ki case mo kum kunuksa kum kasya banu case ha ka balang ba ka jing
shitom lani kata ke jingwit jong ke judiciary ban aya ke judgment lani ban rule out ke ba namar ba ke day ke personal tekan hap no ka fundamental ke shitom ai suggestion no ya ke central government ban wan ra no ya ke ni ke UCC kini kide ki katu kat ni ki daw lani kata ke nong rim ba ke sorkar ke terang lani ke kwa ban wan ra ya ke ni ke bil ladang snyo thu du menta ya ke jimut lani ya ke thong jong ke UCC ke jingkeli kan day kan kata ni em yangi i north east lani ya ke state ya ke ni ke jai ben riu ke jong ni hoi ladang ni page ya ke jinglong ke UCC kan long ke ba shitom yangi lani kan long ke ba ba namar ba barok mentang in long kejuk ma haduk mentang ye per peding jong khasi jong bihari jong nepali jong asamis dan da lawan kene kan long kejuk mo kejing yo ha kejing hiar pating ya kakur kejat ha kejing hiar pating ha kejing yo ya kaspa jong kejing kesem bat kumta ter tang ba ngidon ha ka six schedule kejing don jong ni ha ka six schedule kemut ayu kejing don jong ni ha ka six schedule kepun i ba ke constitution lene ke ai bor yangi ban theu ya yangi dalade yalade ya ki an ki bangi don kam lene ngis nyu hap hapo ka area lene hapo ke state ke jongi te ngila pedru bat ngila yo iba di district council ke bangi don ba nadu ke khasi hill autonomous district council bat ka jantia hill autonomous district council kela dep opus ya kani ke bil kajing opus ke jongti kapani shai ba ngim pediang ya kani ke bil lada katrekam lani lada kila implement ya ka hapok keri ke jongi badru ladang ipet ya ke jingkren jong home minister ke jingkren jong ki briu ki badon ha jong ki minister jong ki badon ha kabor nadu Amit Shah ba ulong ba ya ki Christian lani ya ka north east ni ki tribal areas in exam no na kani ki UCC lada kalong sisya kumta tekan long kaba kan long kum jingker khu yangi bangim hap ha kani ki UCC baladang ipet ya ke jingwan ra jong MP jong we MP mo ha ka ba dang juan ra thamai na kapor sa kapor ki ban ra ya kani ka UCC ha ka parliament menta uni MP na lawan ra ya kani ka private bill ha ka ba ye day bat ka UCC bat ong ayu ha ka jing kren jing a interview jong umo ulo ong ba la don kam ban ra ya kani ha ka ju kunong rim ka bang ong fi ha ka one nation one law ka babut nang ta ba ulo ong ba ya ki tribals lene ki bahap ha ka six schedule in exam no tin open hap ha kane telada pisngo don kam ngan chuple ya kane ke short video ha ka ba ula keren bat bade ba wan ra ya kane ke bill ha का पार्लियामेंट मेरे इसके पीछे सोच है कि पूरे देश के नागरिकों के लिए एक समान सिविल कोड बनना चाहिए और हम लोगों ने कहा है कि कॉमन सिविल कोड बनाते समय जो ट्राइबल समुदाय है उसको जो संविधान में शक्तियां मिली हैं तो उनके कस्टम और रीति रिवाज को अक्षुण्ण रखते हुए भारत के सभी समाज के लिए सभी नागरिकों के लिए एक कॉमन सिविल कोड बनाना चाहिए ladang ipai pat sha ka jingtheu jingta jong ka sarkar ya ka law commission ni ka jingtheu jong ya ka law commission ka ba ar ka ba kan chim ya ki suggestion ya ki ideas na ki brew na ki group boro ki bodon ha ka ri ka jongi te ka pen i ba ka sarkar kala ya shakmat ha ka ban penlong ain ladala ya ka ni ka UCC bat ladang ipik ya ka law commission ka ba arpway kala dep shim ya ke jingmut ya ki rai house nam ar jakat prabat kalau ong ba menta kampat dadon kamha ban penlong ain ya ke UCC hapo keri ke jongi ingin sapek anda kala dep draft anda kala dep ayah ke ni jingmut anda la mi ke ni ka jing lap ke jongti dengan sa pule bat ngan sa analyze bat ngan sa IAP ya ke jingmut dane ayuba ong dane ki lap ha ke jing wat ke jongti te bat ha ka law commission ka ba arpwe kila ai ka suggestion rumo ba amdadon kam than ban man ra ka susi 100 day ban pen bha pen miet ya ki existing personal law ki bangi don ha kari ke jongi ladang ipet ya kerkom long ngerkom jingki jong ki bru ki beper kam tam na north east ko Mizoram ba kila ka state government kala oppose directly ya ka ne ka UCC tepen i ba kimtre ya kani ke UCC ban long ka ain hapo kari bat kajai benriu ke jongti ai ba lang ba kani ke video ke balang pot ke jonga pinlap shibun ke jing mentoy lene fin snuthu shphang kani ke UCC balada pi jing mentoy des ngyo ban subscribe share like but
ya kani ke video ke khuble shibun kani ke dei ke yudi it nan pungkut ya kani ke program ha kani ke por